Shubor naga Snem Jong Nong San Hima. Ka dorbar Shnong Kynton umon nong krem hak sngi nengkong kala play perda ya ke jing Rakhe na ka benda ke jing ya lenti ba sanpo Snem Jong ka Shnong. Ya ke ni ke jing play perda la penlong hamadan ni lakai ka ni ke Shnong. Lawan berpenher ya kalama kum kada ke jing play perda Jong ka jubili sanpo Snem Jong ka Shnong da UMLA ber MDC katany uba lambor malnyang ubadai ru ucaman Jong ka Meghalaya State Planning Board hak jingdon lang ucaman ka nongkrem dorbar pelun uba bhalang langdo nangda uba roaming one car rangba Shnong usketri uba bijoy karbamon ke dekhot ke executive committee Jong ka dorbar Shnong Kynton umon kinong Shnong kenthei senrang bat ki riu rangba kisamla lembat ki het ki baret ya gani kesngila pensyong shit da ki jingshat ki jingruai nak samla ka Shnong bat la puliru ya ka khana sepang kani ka Shnong kabala thau nengkong ya ka dorbar Shnong house nem khat khandai spa new par bat uba slam khar kongor udai urang ba Shnong ba nengkong Jong kani ka Shnong ka deiru ka Shnong ka ba khadu ya ka bala kha harat nongkrem bat hakapor ba kasdang ya ka dorbar bat hakapor balas dang ya ka dorbar Shnong kila don tangkum ba khat sau ne khat san yeng ai hanrei menta ka Shnong kala nang roi nang kiu bat ka don menta palat ya ka laispa teli kilong yeng kong san haba ajin kren ulai ku blai ka dorbar Shnong bat kinong Shnong jongka hakaba kila don ke jingit threi ban kentiu ya ka bha kamiat da ke jingit threi lang bat ke jingit teli ula ong yo i ba ka Shnong ka don ha ka suk sain khamtam ha ka sanchar ka khadar bat ka don ru ka jingkiu ha ki liang baro you on a flight, you know that a nigga like me can change your life, oh babe. Everything you do is amazing. Sanpo talagi Snem gilayat. Hangai ka dur ka dar Jong ka Shnong ki yeng kila nang kha. Ki bro kila nang bun. Ka Shnong ka sadum. Hato ka long mo kumta. Hangai bulay bostat. Mencem Snem. Ngayo banwan banbu yung maunang rim ngongan pankalador yung Shnong bat ngin kap ribbon ya kinay kilantay sangkin kibadan hapo Shnong Kynton uman ngalada po lupa ngong hapo lakum no kuno menta usnem nganyo ban kap ribbon ya kinay kijing tre kilaya chakmat nginuot ban ong haning por ho kaladon kajing kala Sanpo talagi Snem dingyo internal road menta bet nga kuwa banong perlog ba iyan haginay ki kindet snay hagi kindet banay bet ki kindet Snem lawan kajing ut na kilong yin gibabon kiyong yanga Bagka jingta ha kabako kabilait kabla shakay hadu kata ding haginagi snay giwan kilong yin gibawan nagi yin gibakamdo na kiyong siya nga ko Emily bain ngithang ubol tang alay talay poy kabilait da kahatyar ngithang lay tang digilay south lay gibol poy kabilait alay hatyar tingka Nginyale kumno. Shano pin paikmat. Shano pin le. Banong yarap liam yayi. Hangay kaway ka mga kuwa. Banong haganay ka por. Bading haginay ki kandit sngay kibla leno. Ngilayo yakajing menjur. Nagka sarkar padiang. The sarkar kami.
Yagabang hap ban lay hay da kamyat la jong hap priang jong ka Jingdan jong ka dormar mang tingka lai sngeng hap ban lay mare sa thiaw baga poi ka sithi kiong yana ba bitho halo jong ka jing ya jong ki padma jong ka jala me khalya phi pen pao ya ka jing ya ha ka bai dei bat ki long yang long siam namar bak ka koplat kalai teng teng kim la shu ban so one UMCL tebut Shnong ben ngakwa banong hagani kapor kapoy ka sithi giong baya ka en ka bapla tho ngi khot ye phei banwan ban ye kendo hapo nong ba dalhi nagbanta ka sithi ka bapla pha la si Snem paralok bai ngakwa banong hagani kapor balap pring banganwan ra ya u solar light haman po kaway ka thruying ya ka ba phimdon kam ban lot watang sitingka umdon kam ba pinhapan be tingka ngin ring lang ya u solar light haman ka tunuming jong kinang shnong hapo Kynton mon ngin ring ngin ay yaw na solar light ha ka way pa kaway ka ying hapon ka Shnong nong kriam ngalakhat ya ka meeting men hagas ngay sa tiyan lawan kirang Shnong bansa mi ki form ban ay siya bapinyo ban pendap igi ketiang anda dap pendap ladap pendap ketiang ngin pa biang igilis siya po ka sarkar India ban an ladap pa kin sa poy gitar ban pendat hakiyin giyeng gijong pay ba hadin bla pendat ya gine gitar ka bailait ka balong si haja tingka kan poy stang saus pa tingka kilong yeng gibahaban so bailait sans pa tingka kinhaban so stang kumba aspa lane aspa pi san po Snem menta ka Shnong gandap ngakwa ban ong hakbat jong pay banginwan ra ya kikam gibatmay tmay ban pen kunay ya ka jinluksan ka jong pay kilong yeng lang siam ban pen bahay ya ka lantay singkin apo ka Shnong gataw ban yarap ban kanto nagbanta kilong yeng lang siam gibatan kam sibun ki jingrap nagaktay jong Emily kata gade ka thong ka jong aga bangabu akmadu bankit banba ya gibabang gibasitam hagayap hagayim klem ka dorbar Shnong nginamyo ya kita kiseng long kami klem ka dorbar Shnong nginamyo ya kita kiseng samla klem ka dorbar Shnong nginamyo ya ki klop bakinya seng hapo Shnong ban pen ay ya kasap ka ba ublay ulaay so tunat sibun hagani kapor bangalong ubadan bak hadu kata ya kabaw bulay ula jit biang yana banlong biang unong kit nong ba nagbanta kani kakam ban syakri ya ka constituency ngasmo ngade badan bak tam na priang Jong ki Emily baro bangayo ya kani ka benta ban Rakhe ya ka Jingdap san po Snem kamyar banginyo banyasim menta kum hagine ki program ngasmo bangade badan bak kat banganing wan napo gohati bangawan pet yang may ngapet kapor ngong iginay ginongbut ngong subahaban kampan kloy namar ngahaban bat ya kapor namar ngalafon yung ramas ng manya ngong map minumla banbu ya ka program man step namar ngahap banbiya kerki sa tiyaw si jata sumar yang may tangading umi manya ngong yung ramas ng ladalong kabala ngan poitik hapo ka arsitiyang ngayole banbat ya kapor masaw tanat bangiyo yakani kalat banya sakhilang bat ngakwa banong hagani kapor kapga kampla kalong ba kajala jui kajala mekhalya kan rekhelang ya ka Jingdap san phodle ki Snem nadu mantaw Snem ngin penkut ha u 8,000 ar kari India kan Rakhe ya ka Jingdap nyaw pusan Snem kin penlong ya ka jing le tamasa nadu menta usnem ngin penha perda ha usnem ar hajar ar puar
lai telei gine gi benta ki bang kwa banyi thu ha gane ga por bat ngilap penlong ya ga jingalang bangin penlong ya gi program ki ba pher na ga benta ban ya lek men ya ga jingdap san pho snem jong ga jala mikhalia ngakwa ban ong ha gane ga por baklaya hap durbha ba ka jingdap san pho snem ka mikhalia ka jingdap san pho snem jong kala nong krem ngan wanra yaki program hapo kane ga madan nagbanta jong kajing wanra nagaling jong ka sarkar ladia banrai ban penong yaki program ki ba pher halagi constituency ngakwa banwan place wa napo kane ga madan